U Bah John J Cliff Khongsit, President ba rangbah ka FKJGP, haba kren ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam ka FKJGP North Khasi Hills District, u la ong ba ka issue mynder ka dei kawei na ki mat ba ka seng ka la ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, hynrei haduh mynta kam pat urlong, bad kum ka seng ka la shim da ka sienjam ban thaw ruh da ka socio-economic reforms ban ai mynsiem ki khun samla ha kane ka juk ba mynta ba kim dei ban lehraiñ ban trei kano kano ka kam, bad kane ka dei kawei na ki aktiar ban weng ïa ki mynder na kane ka jylla jong ngi. U la ong ruh ba kane ka juk ka dei kaba eh ïa ki khun samla namar ki don shibun ki jingtynjuh, bad bun na ki samla ki ngop ha ki kam sniew na ka jingbym ïoh kam ïoh jam wat hadien ba ki la dep ïa ki jingpule, hynrei kum ka seng ka ju lum ju lang ïa ki samla ban ai mynsiem ba kin mih shakhmat ban trei minot, namar lada ki samla ki mih shakhmat ban trei bad minot, ym tang ba kan kyntiew ïa ka ïoh kam ïoh jam bad ka ïoh ka kot, hynrei kan long ruh ka stieh ïada ba ki mynder kin ym ïoh lad ban trei ïa kano kano ka kam kaba ki khun samla jong ka jaitbynriew ki lah ban trei. Shuh shuh u Bah Donde u la ong ruh ba ka long kaba donkam ba ki khun samla kin don ka jingpyrkhat pyrdaiñ kaba thymmai, ym ban shong jaituh hynrei ban minot ha ka kam ka jam, ki jingpule, namar katba nang mih ki sngi duna bha ki samla Khasi kiba pass ïa ki eksamin UPSC bad ki kam ophisar baheh baheh ha ka jylla la bat bor beit da ki briew kiba nabar. Namar kata u la kyntu ïa ki samla ba kin don ka mynsiem ïaleh ha ka jingim khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan kiew bad kan im. Issue mynder, nga sngewsih ban pynpaw hangne ba haduh mynta mynne ruh ngim pat lah ban ïoh ïa kane ka jingdawa kaba la ki phew phew snem ka la leh. Te ngim banse na ka liang jong ka seng, nga kwah ban kyntu ban pynthaw thymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Hapdeng ka jingïakhih ka jong ngi bad ka issue mynder, ka jingwan buhai shnong jong ki briew na shabar ha kane ka jylla ka jong ngi, nga kwah ban ong ïa phi na ka liang jong ka seng lyngba ka CEC kaba dap ka jingïalam jong i Bah Wilbur Rani kum President, bad ma nga kum u General Secretary, ngi la shong ngi la pyrkhat thymmai kaei ka bynta kaba kongsan ïa ngi ban shong kum ka jaitbynriew ban pyrkhat. Hooid, ngin kren ïa kane kata ka generation, kane ka juk kaba mynta. Ka dei ka jingeh kaba ki longïing longsem ki ïakynduh naduh na ka por sha ka por. Baroh ngi tip ka dei kata ka unemployment problem. Ka dei kata ka jingïoh kam ïoh jam jong ki khun samla, lada ka dep makna ka jingpule jong ki ha ki kynmaw bapher bapher, hynrei ka kam ka jam kim ïoh. Namar kumba ka long mynta, na ka liang jong ka seng ha ka thup wad jingtip, ngi shem ba ki kam sorkar kiba lait ha ki snem ym palat ïa ka 700. Bad don ki snem kiba khot ïa ka recruitment lyngba ka tnat jong ka police department, ka mut ka la increase haduh 2000 ne 3000. Te hynrei pat ka jingdon jong ki khun samla ka jong ngi mynta kiba cross ïa ka 2,66,000, ki bym don kam don jam, kiba dep ïa ki jingpule bapher bapher. Te na ka liang jong ka seng ngi leh kumno, ngi la shong ban pyrkhat kumno ban law ïa kane ka jingeh ïa ki khun samla ka jong ngi. Da ka jingmut jingpyrkhat ba don ka jingkyrkhu, ka long ba ngi sngewtynnat ba na ka liang jong ka seng ka lah ban pynmih ïa kata ka socio-economic reforms movement. Kumno ban wanrah ïa kata ka mut, ka jingpyrkhat thymmai ka jong ngi hapdeng ka liang ka roi ka par, bad kumno ruh ha ka imlang sahlang. Ngi kwah ban ïoh ki khun samla ka jong ngi, ki don ki khun samla jong ngi kiba biang, kiba long kiba tip tip lei. Hynrei ha lyngba kane ka jingeh kaba ki ïakynduh, ki ngap ha ki kham sniew jong ki. Namar balei? Ka jingshem jong ngi kum ka seng ka don kawei ka longïing ba ngi leit ban pynlong ïa ka jingïalang. Haba ngi kren shaphang ka imlang sahlang bad ka roi ka par, bad hapoh ban kren skhem ïa ki dkhot ka jong ngi, ki don ki rangbah, kata ka longïing, haba ki ïohsngew ïa ki jingkren ka jong ngi, ka jingthmu jong ngi kum ka seng, kita ki rangbah, hadien ba ngi la dep ïa ka jingïalang, ngi la don ka jingïashong ban ïa sha. Te ki ong, samla rangbah, nga sngewtynnat pat ban ïohsngew ba kata ka seng jong phi ka la pynmih ïa ka socio economic reforms movement. Ba kumno ban rung ha ki shnong ki thaw jong ngi, ban kyrsiew thiah ïa ki briew jong ngi, ba ngin ïa ban long ki briew kiba tip briew tip Blei, ba ngin ïa ban long ki briew kiba kiew ha ka ïoh ka kot. Hynrei kaba sngewsih ka long ba nga itynnad ba phi kwah ban kren ïa ka jingeh, ba phi kwah ban kyntiew halor ka rep ka riang ha ka ri jong phi ba kumta ter ter. Te ruh ba sngewsih ba kwah ban ïakren ïa phi, to kren lem sha u khun jong nga, pynsngew lem. Namar ba u la dep ïa ka master degree jong u, hynrei pat um ïoh kam, ha ka jingym ïoh kam jong u, u long desperate, u ngop ha ki kam sniew. Te ngi ïoh ban ïashong bad u, kawei ka jinglap ka long ba bunsien ki khun samla ka jong ngi ki don palat ka jingsngew ba da ka la dep ha ki bynta bapher bapher ba ngi kum ka jylla ne ngi kum ka jaitbynriew nongkam. Dei na kata ka daw, lyngba kane ka socio economic reforms movement, ngi kwah ban pynsngew sha ki khun samla ka jong ngi ba to don kata ka mynsiem shlur, mynsiem ïeit jaitbynriew. Lada kiwei ki khlad jait ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi ban trei ïa ki kam ki jam bapher bapher ha kiwei kiwei bynta ki jingdonkam jong ngi kum ka jaitbynriew ne ki jingdonkam jong ngi kum ka jylla, ki nud ban trei donkam. Ka dei ka bynta jong ngi kum ki khun samla, wat la nga dep ba kane ka jingpule ha ki khyndew bapher bapher, ngim dei ban lehraiñ ban trei ïa kano kano ka kam kaba kine ki khlad jait jong ngi, kiwei kine ki khlad jait ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi ban trei ki kam. Ha ki khyndiat sngi ba la dep nga leit ban visit ïa kawei ka foundation kaba ai ïa ka livelihood skill development program ïa ki khun samla ka jong ngi ha ka course food and beverages. Ngi ong ba 99 na ka 100 kiba don ha kata ka training ki dei ki khynnah Khasi ki jong ngi. Ngi ai ka assurance na ka liang ka seng ba lada ki la dep ïa ki jingpule jong ngi, ngi na ka liang ka seng ngin kyrshan ïa ki ban pynïoh ïa ki kam ha ki kam bapher bapher, ha ki katkum ki jingdonkam mo jong ki food and beverages kiba dei hapoh ki restaurant bapher bapher. Ngi na ka liang ka seng ngin kyrshan ïa ki ba ngin leit, ba lada ki la don ki briew jong nga trai, ngi lah ban leh suk ïa kiwei ki briew kiba wan na kiwei ki jylla sha kane ka jylla ka jong ngi. Namar ba dei u, lada kiwei ki wan ban trei ha kane ka jylla ka jong ngi, lada ngi la don da ki briew jong, ka long kaei kaei kaba suk ïa ngi ba ngin phah leit ïa ki sha ka jylla ka jong ngi. Namar ba dei u ka jingdonkam ka dei sha ki briew jong ngi. Dei na kata ka daw, ita ngi ka ri nuksa, dei nangne shakhmat na ka liang ka seng kan don ryngkat ki khun samla bapher bapher kiba don ïa ka sap ka phong ka jong ki. Lada ki shem jingeh kin wan ïakynduh ïa ngi, ïa ngi ki nongïalam jong ka seng, ngin ïaleh kumno ban ai ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ka jong ki ha ki kam bapher bapher, ha ki kam ki jam katkum ka jingdonkam ka jong ki. Dei na kata ka daw, kane ka dei ka bynta, ka dei ka stieh ba ym don ILP, ym don aiñ kaba lah ban teh lakam ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Lada ki khun samla ka jong ngi, ïa ngi kum ka jaitbynriew, ngi kloi ban trei ïa ka kam ka jam kaba kiwei ki jaitbynriew ki wan na kawei ka shnong sha kane ka jylla ka jong ngi ban trei ki kam. Lada ngi la don hi ki briew jong, nga trai kito de ki wan ki hap wan ki tourist ba kin ym lah ban sah slem ha kane ka jylla ka jong ngi lada ym don kata ka ïoh ka kot, lada ym don kata ka livelihood. Mano ma nga ne ma phi ruh ngin leit hapoh Kolkata, ngin sah tang ar taïew. Ïa ngin phai noh namar ba dei ka kam ka jam ka dei hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ka dei ka nuksa ba lada ngi kum ka jaitbynriew ngi lah ban pyndap dkhot naduh shnong ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Lada dei ka bor briew, manpower, ngi lah ban pyndap hi, pynbiang hi naduh shnong. Nga trai ka dei kawei ka stieh ba ïa ngi kum ka jaitbynriew ba lah ban ïada, bad kan dei ka jingsngewsarong ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad sa kawei ruh, nga ïohi ba na ka liang ka seng ngi hap ban shong ban pyrkhat ha, haba dei ba ka liang ka dei ka policy jong ka pule dang leh ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar balei nga ïathuh ïa phi, nga i sngewsynei ban ïohi ïa ka rukom long, ïa ka rukom pynïaid ïa ka system of education ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad kumjuh ha ri India ngin ym peit sha kiwei ki jylla, sha kiwei ki ri, ki don ki paralok napoh China, kiba lyngba ki social media ngi ïoh ban contact ïa ki. Ngi ïoh ban ïakren balei ka China, mala ka Olympic ka lead beit ïa ka jingïoh ïa ki gold medalist ha ki discipline bapher bapher ha ka Olympic. Nga poi ïakren bad ki, ki ong ba hapoh ri China ka long kata ka education system ka jong ki ka dei naduh ba ki naduh hapoh ki dang rit ki khyllung. Kita kumba long sdie mo, ki academy bapher bapher, hynrei shatei, ba ka education policy jong ki, ki don kita ki extracurricular activities, ïa kaba naduh hapoh ki dang leit skul, naduh class 1, class 2, la lah ban jied, la lah ban segregate ïa ki khynnah pule ha ki bynta bapher bapher, lada dei ha ka bynta climate, bad haba dei ka liang ka sports, bad haba dei bad kiwei kiwei ki bynta ruh, haba dei ba ka liang ka pule, ka pule puthi. Te ka dei kata kaei kaba nga sngew na ka liang ka seng ngi hap ban shim khia ïa kane, bad ngi hap ban don da ka committee ban peit ba kin don ruh kita ki riewshemphang jong kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban ai ïa ka suggestion kaba paka tam sha ka sorkar.